ada pergi payah isin dari rumpang mengatas tangkat ngilak sup ngilak ya ada bang ngilak tips mengisap mengilai ngilak sup lakman ini pa dari minta banjap aku ni Parlok ha kaban kong ipan pau ji songo yo belai ha ka ba sai sien pat ha ka ba kum kan ka por ula pane shambing ye pi bat kum juru yang yi pat ba i we pe i we tengi ngai ba bon na pleng chong pi phila da ban i phila da ban sakhi ya ka video ka joiti kong kong i barang khat pras nem karta i balong i pa tips ngi i balong i pa treshi tom bat i balong ri pa prakhat ya la jong i mei pa ha ka ba tang ha karta li se ka batang rit mentai la ri sa no ban yarap kam hi gi breu tang ban yo lit school hari phose ke ki porok ta gi chiang not ki chong i ulo obadum lawan tap ha ka ba i yo no pan ban ya ki ching pang blood cancer te kum ka yeng ka sem ka bron ap tang ching duk ka ching kardo ha kila shuyam kila shuraniar pa kong kong ila pan pau bi ting ya la ki chong chingem hari pe ke pat ka baja hadien mana ka leng ka chong phi ka chungi pa ba kila da pan ye kendoi ngela pan plaj ki video ha ki ni ki sngi le ba ki ching kar khu ka chong play pe